ke Jinglen shop ha ke Jinghap u Briew ha surok nalor lai mala ke parking lot thamyo maulong kedai ke bejur pha bat ikumba ke Khlieh ke lapra la Ïathuh wei urang ba u Briew I bat sakhi ya ketika jingja ula ong ba umla ban batai ka por ula shio I yo te Briew u bahap na jrong bara ke Jinghap jung u kedai ke bejubor hadu kata-kata bat lai dei ru ya ka wei ke kentai Kumbah kapor sauduna kalawan jing pentep baladon u Briew ba supa kenti bat noyap nalor ketai ke parking lot. Hadian kene lawan ke ambulans ke balakit yo te u Briew bat ya ketai ke kentai sa civil hospital Shillong. U te urang ba u Briew I ula ong ba umla ban ong ba no hi neu bakla Hynrei u Ïohi bakala pra ka Khlieh tang ba pala ban penti kenapat lau layap neu dang im. Ngiruk ngidon kita stan balat. Ngidon stan balat te kami I Briew. Te ngidon hana ba ong ba Briew hap ni na jrong lai mala Briew hap ni jrong lai mala te ong li shot ta kun thei ge te li shot thei kam tip le ta kun thei la ayu de te jong hana ba kun thei bla dep kit ku hostal ni don ni khami I ta kun thei ni is tang Briew te Briew da la hap long la shot de hi te la pa hi kli te tang tai hi khami I ni la yap tu hi em pat yap re ta balong dang ne musim hing I ba dang ring musim ta tang ta hi I tang ta ti yu mar to hi ke wan no ki ambalan ti kit na sindan kim da slam e ang sipan wan Purba hap ni jom do mar wei thrai am tip re ki ong hana ba don nar ngut wei ba don lang ti ong hana tu wei lo ong ba nai thiang tu wei ba lu thiang yang ta kan hap no ya hana ong ba chaban hap tu wei la bat tang ba la bat shu Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki bale hi bana kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya